Nagajingu jor ki pajba ka thain rambrai menta ka sngi ka kharui terik banai balai arajar psan. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples FKGGP Rambrai Circle kalayo bani jurip ya ka rambrai sin adi block. Pat kaseng lalap ba omdon wat tang uwei unang trei kamba kaseng galap ning ba ka RTI. Baki don tangki nang trei naga banta ki operator jang ka scheme MG NREGA bat PMEY G. Nringut bat nringut ki technical assistant. Hendai kini ki don tang ha paper hak jinglap jang kaseng bat kaseng ka kentu ya ka sarkar bagadai bantung no yo BDO namar kumno ka blok kantre kam klem u BDO bat banchna no na ka building ba pura na ka banta ka rambrai sina di blok khnang bo paj ba ka dong ka thai rambrai kin yo ya ka jingdan kam kumba yo lem ki bei ka nong shnong ha ki bei pat ki jaka jang ka jala kaseng ka nam shong thaj banyai bud din tar hadu ba ka rambrai sina di blok kantre kam kum kiwei ki sin adi block haga district bara ga jilla lingba u jistalan lingkhoi bari president ga FKGGP rambara circle Nanta kasih ngilayo ya kawan wan jurip ya ka ramrai sineri blok kumba ka sarkar lawan bar pli ya khnai dari November arjar aku ar bat hadin katu kan nepar managalian kaseng ngilayo jor nang pajba no kata ka blok ila le banwat dari kimla at kimsyam ya kata ka blok tenagalian jo kaseng ngilayo sang perkhat ban ngilawat limba ka RTI ka right to information ba ka blok hato ka don sisan em kumba ka sarkar ka ban pli how to isnam tenre lemba ka jinglap jungi lemba ka RTI MUI hande ba UBDO om partial don ndre kidon tam kine kinong trei jang ka badepe ya ka M GNREGA ba ka PM YG ka badai jo kide ki circle ki santri ki circle ka karshai kamaudo kamauther kamauli bat kamaudet ramrai bat MUI hande ba kinong trei idon nraya ba yadai bat kane nta kasni nglayo ban hiar syakate ka ramrai siner di blok nrai MUI ba tuli bat sudah om syam ladon ai tenagliam jungi kaseng ni kentu eki ba sarkar bahang wan tuli ya kana ka blok nimdai ban chu wan ban pendit ka eki pajba nrai baka blok kade galat kumno bane kentu limba ki pajba bat ki ofisar nagam ta ka roy ka par hinong kendong bane jam nagliam ka sarkar bat ki pajba bat khnang ba ki pajba jo ka dong ka thany ramrai kum ba ki lak kamen ladap ka jing kamen au te ajar pu ar por wat pli limba u chief minister badon buram nrai menta ba ki dap ka jing susi ba ki jing ngo ba ki wan ban wat ia kita ginong trai agar ramrai siner blok kum ba ki lanut nrai om shamadon kenle ka sengi kentu jo re ka gibar sarkar khamtam menta kan don ka assembly ba khamtam MLA jo ka thany ba unbedin undiai budin ba hadu ba kana ka ramrai siner blok badayo ya ka building ya ka manpuar badai ginong trai khnang ba ki pajba jo ka dong ka thany ramrai kinjo lam ne jingman toy kombayo ki wei ki jaga ki thany hapo jong ka jala kalian ka seng ka jingli dalam ba ngiri ba ka sarkar kala de ban sanction wat aki long term ki contractual basis bagi lada ban sanction ya ka salary jong kinong trai hato kine kinong trai ba kimwan kumne man la ka singi badot kam pajba hato ki chupam ya ka tulop lane kishim tulop tang singi haka sita yau se ba katkom ka jingkren di pajba ba kiwan tang ka si yau te ka jingdon kam jong pajba kam dai tang ka si yau dai man ka singi kiwan bandon kam namar ba kablok talon ka bandon kam hadu kata kata na ka banta ka imlang ka salang ha ka sensya ka kadar la ka long ka roi ka par la ka long ka jingyarap nang ta jingdon kam jong di pajba
Jong ka dong ka than